number 1089, 1089 ki shong rukom 3 kilo 475, te check ruh. 1089, biang. 3475, biang. Te phi dei na ka shnong aïu ba? Rambrai. Ka Rambrai. Ki shnong kumno ki ïoh ïa kane ka 10 lak 10 hajar mynta ka sngi? Kmen. Kmen. Paralok baroh, ka jingïakop khwai dohkha mynta ka sngi hapoh Mawlangren ha Kynshi Juah ka long kaba itynnad shisha bad ka jingihun shisha hi jardud ïa rukom ïakhun ki paralok rawan ïa ka ban ïaknieh ïa ki saw tylli ki 10 lak bad kumjuh ruh 21 tylli ki lak. Te kane ka jingïakop khwai dohkha mynta ka sngi hapoh Mawlangren ka long kaba ihun shisha rukom dait ki dohkha. Ki dei ka video kaba nga pyni mynne mynstep, kito ki dohkha kiba ihun shisha rukom dait ki paralok rawan. Te kine ki dohkha ki dei ki dohkha jong kita ki nongjop ha kaba dei mynta ka sngi, khamtam ïa ki saw tylli ki 10 lak. Hooid, ngam lah ban ïathuh ïa phi thik pa thik ïa ka jingkhia jong ka dohkha. Hynrei kaba nyngkong hi kaba bat ban rah ïa ka 10 lak 15 hajar ka dei beit ka dohkha kaba don ïa ka jingkhia 3 kilo 400 tam. Kaba ar ruh 3 kilo tam, kaba lai ruh 3 kilo tam, pher tang kaba saw kaba dei 2 kilo 900 tam, ka mut 2 kilo 900 gram tam. Kine ki dei kita ki nongjop kiba khur ïa kita ki saw tylli ki 10 lak. Te ngam pynshai bha ïa ki nongjop, hynrei shu peit ïa kane ka video ha kaba kine ki paralok rawan ki la khur mynta ka sngi ïa kine ki 10 lak. Hooid, ki paralok rawan ki la ong ba kim pat ïoh lane kim pat ïoh bat ïa kat kata ka 10 lak. Ka dei ka sien kaba nyngkong kiba ïoh ïa kane ka 10 lak, ka long kaei kaei ka jingkyrkhu ïa ki wat la ki long kiba duk. Te mynta nga ngeit ba kin sa riewspah noh lada ki pyndonkam hok ïa kane ka 10 lak kaba ki ïoh mynta ka sngi. Te to ngin ïa peit mynta ïa kane ka video ha kaba ki nongpynïaid ki la sam ïa ki prize sha kine ki nongjop, khamtam ïa kine ki prize kiba heh haduh saw tylli ki 10 lak. Ticket number 1089, 1089 ki shong rukom 3 kilo 475, te check ruh. 1089, biang. 3475, biang. Te phi dei na ka shnong aïu ba? Rambrai. Ka Rambrai. Ki shnong kumno ki ïoh ïa kane ka 10 lak 10 hajar mynta ka sngi? Kmen. Kmen. Te don bok ba kum bang kum shisha. Lada phi kwah ban ïoh, ïoh hangne, ka don ka machine ban ïoh pisa ruh. Ïoh hangne, te lada phi hun rah beit. Te kat ka pisa ha te ka shong ha phi mo. Te wan hangne, la. Te ki kwah ban rung ïoh hangne. Te kane ka balai, ka peit hau, ka peit hau. Wan ka number 3579, ki shong rukom 3 kilo 137. Check ruh. Biang. Biang. Sa. Phi dei na shnong aïu? Shnong. Ka shnong ruh ba shnong. Phi la ïoh tang ïa kane ka 10 lak tyngka lane ka 5 lak tyngka lane 20 lak. Ba jingïoh sien ba nyngkong. Khublei shibun ba la ma leit suk na pon shnong. Kane ka dang ba saw. Lada phi kwah ïoh, phi ïoh tu ma. Ka dang ba saw, 377, ki dei dohkha 2 kilo 975. Ai, ai. Pynjilem na ta pisa la katno tang ba. Oh, tadi di mana kok? Siap benda biang. Ini semua mana lah. Nongrah. Na poi Nongrah, mynta na poi Shillong. Ka khublei shibun ïa ma, ki la ïoh tang ïa kane ka 10 lak tyngka. Ba ïoh ra, ka mlei ma, ka khublei shibun leit suk. Te lada phi hun rah, lada phi hun, ka ïoh na la hun. Ka ba la ïoh. Ka. Lada ticket number 3491. 3491, jingkhia dohkha. 1020. 1020, biang. Phi dei shnong nano? Hapoh Nongthliew. Phi la ïoh tang ïa kine ki 10 lak tyngka. Te phi sngew kumno phi ïoh 10 lak 15 hajar tyngka mynta? Te phi na ka bynta ka message phi ïoh na ka bynta ki paralok rawan.